Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ki Paidbah nong lek nong wan nasurok Goa di Shillong haga step jonga apsau tarik nailar arja punrio ha mar bapoi Harum ka MeCOFED godang ha maulai Japong Kylla kendit banyu I yak we Trok ka bakala ka jing kendit ka di bayu I yak te Trok ka de namar ha Trok umar bakikit yu Dewïong bat ban penlong yaki ban ring video bat ban pha sakane kalat thai kubor kani ka Trok ka de ka badon yu registration number AS01AC Prasau not iway ka thlong kubor ka yathu bayamanta ki pulet kidang penlong ka jing toket ban lap yau try kali bat jong u Dewïong ya khat manu ba yo doi phi ban khat manu pha gele kam Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lyngbah ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya